ka Umsring People Front kala penlong dekat jingai jingkai ka milek kai football ya kabel ai kerteng kum ka UPF Youth Soccer Camp Hamadan Gracia Futsal Turf Maryland Umsau nong Harai Ribo District ka jingtmu jong ka UPF kalong berkenteu ki kun samla badon sap ka milek kai football baru si benta ban betul nanti ki habret si ka milek kai kaneka football camp kabel atep kum ka Youth Soccer Camp kabel sedang haka arpusan terik risawar jarpusan kanne adu lai banai bat lingba ka camp ka UPF ka don ni ka jingtmu ban panwandur ka milek kai football ki kun samla bat ki hebret ki banado erta ka basan senam do khat kendai senam nak bata ki kena senrang berkentai ya ketika football camp lawan ban Aiman Sim makasing sedang dah ba parteng marsing working president ka kop sangkemi Dr. David Lingdo president ka UPF uba sumar lang swear coach lan no hikai uban ajing hikai ki no wan si mental lembat giwi Paskan kiri, pas perlak. Merawut, merawut. Merespeed mana baik ke bol, merespeed, tu ish gitu kan. Mana stay? Iya. Kamar reut gitu. Ka sports kadai ka wai ka jile kai ka ba yada yangi kadai ka shield mo kadai kata ka stay ban pelait no yangi ki kon samla ki kon habret shinrang bat gantei nakinu nu ki kam snil nakinu nu ki jingdi ki jingbam bat haga jingdon ka jong isa sumar swear iba yalam ya kani ka benta ban pen I hangi nakaliang ka Umsring People's Front UPF ni shim ya kani ka senjam ya kaban pelong ya kani ka soccer camp kaban long ka way na kilat kelenti ban kentiu ya ka sports ban kentiu ya kani ka football kam shikmat kam shiprang hakani ka them rimpoi be jungi nrengi kampale jimut ningkong hak area ki bahap juga Umsring constituency Perman jong ka UPF bayu I jengai Dr. David Lingdo ya kaba lema iba la jingmut ya ka UPF bandon kum kane ka kucingkim namata ki kena namar ngiu I hagi ski ki bamanta ki bobon higi kena ki poi si ki kamsniu den daga daw ka UPF kala shim ya kane ka sinjam ban ai ki jinghikai namata ki kena ret akabde bat ka football dengan tharai baro na prenjongi susu ka ka football Agi gisi ki bamanta nyo I ba ka football kala de ka way na kira ki jingle kai ki ba kong santam kamtam hane postit ke jongi ngi ba shibun ki rangele kai naga state ke jongi bat naga district nyo I ba kila kiu ba haga badai bat ka jingle kai football hangneru kidon kita ki players ki ban ai jingi kai na mata gini ki hap ki barit mo ki badai ki player state bat ki player jongka Shillong jongka North East ringi so komen ba kidon kum kita ki kena jongi ki balayo bane simenta sya ki klub ki bahe tikade kade ganuk sa fi ki hap ki baret ba ka UPF ka pli ya kane ka platform na ka benta ka jong pi ki badon ni ka sap aba piwan hangne penun kam hok ya ka sap ka ba pidon kidon ki kot ki banai ka training ya pi ki ban hikai ya pi gitu ki badon sap kila ban kiu syakmat syafrang